Kublaya pi baro ki para no snap. Gibidyang subhaya pi ha kani kapule kubor snap shipang. Ki kubor bamentagas ni. Ka khatlai tarik urampang arajar arpulai. Katto katni ki kubor naukin jatshai. Khyrwit leilieh ya umat Jisu Krist ha kanong ba Rio de Janeiro. Kadur jong kacing Khyrwit leilieh ya umat Jisu Krist balatip kum ukrais dari dema kalapin sa priang ha ki social media kabalapin par nyang kriat bat penkendet ya ki paj ba ahas satla kaperthai. Ki social media na kaleng kaperthai ki lalingo banyo iya kani kadur. Leilieh kala Khyrwit na kakhli jong umat ha kashpau tarik urampang bat pen kala sha kadur belai. Ya kani kadur jong leilieh la thap daw nong penenkam Twitter uba kerteng umasimo uba la ainam show Fernando Barga namar kadur kapala penpar yang kriat nado bala thap. Kani kadur kala sapriang bat kiladon khat pra million ngut ki papet yaka. Uni umat uba jrong shispa phot uladon ha kanong ba Rio de Janeiro ka Brazil bat kidan hadu ar million ngut ki brio ki baju pet man lausnem. Sa kani ka wei ka khubor sharabor unong de drugs ha kinong the drugs shilong khara tarik urampang ha ka wei ka jingja mentakas ngi ha ka por lai baje janmet wei ubre ubalatip kerteng kum umasum chaudhry khon jong samsul hak chaudhry na katigora naugar asam ula sharabor ha ki bre kumba san rimngut na ka wei ka kali ka mai ka badan yo register number ML khatwei nyo iwe nyo ar. Kumta nakaliang kikenhun pulit na Khyrwit police station. Klempen slam kila lej wot banwat. Bat hakapor saw shiteng janmit kila yo ban pelat bat kumjuru ban ra ye kitu kinong rabor sa Khyrwit police station. Haka jing toket kila labbau tau nong sharabor udai unong de drugs. Bat udang shudap dia kawai ka sunduk sabon badan u drugs sya kita kinong rabor. Bat hadien kata kila rabor ye u. Kini kinong rabor kila dawaru na u hadu sanlak ban yo pelat ye u. Hadian beladap bantoket ki pulit kila lap ya kata kasenduk saban badan udrox na kani kakali kamai. Bat lakurup no ya ki, bat kajingkia uni udrox kalong kharsan gram. Shushu aha kani kajingkurup kila yo kurup ru hadu unriu tuli ki mobile. Bat nakaliang ki pulit kila register case ha Khyrwit PS. Bat kajing toket halor kani kadang ya chakmat. Sa kani ka wei pat ka khubor. Kurup masih ki BSF na surok Muktapur. Shillong khadar tarik urampang. Ki Sipai Border Security Force lambat ki pulit ka jalla ki la kurup ya laitali ki trok na ka surok Muktapur amlarem West Gentia Hills. Bakit kumba South Hoteli ki masih da ka batmu banshalan sapo ri Bangladesh. Hakani ka jinget lang layo kemru laingut kinong khayi masih ki banari bhoi district badla IT shaki pulit Muktapur banle ya ka badan kam. Katkum kajing yo lum jing tip bakat hadu ubnai kala lingkot layo ban kurup hadu saus pa san photeli ki masi daki Sipai BSF batmu ban shalan sa Bangladesh. Sa kani ka wei pat ko khubor mahamjur ka KSU laban circle ya ka petrol pump bale thok shillong khar tarik urampang. Ka KSU laban circle ha ka khatwai tarik urampang arajar arpulai kalalij ban jurip ya ka wei na ki petrol pump ka badan ha Anjali Raino bat kani ka jingle jurip kala urlong hadien ba kani ka tanat kala yo abun ki jing ujor na ki paj ba kani ka petrol pump ka juthau thok ya ki petrol. Hadien bala toket lalap baka jing thau kambyang bat kinong trei ha kani ka jaka ki penbiet penthami ya ki brio da ka bathe duna ya ki petrol da ka baka ya umita bakin nom yo I bakat no ki the lalap ru ba kini kinong trei ki ba wan na bar jala ki batrei ha kani ka petrol pump kimbyang setia ya ki kot ki slabran kam. Kitukot jong kaseng kila takran ya kini kinong tray ringkat umanija ubran ketilang. Bat lama hamjor ya utrai ba uday ban penbet penbiang ya ki meter bat kajing tau. Bat day ban be kam no ya baro kinong tray ki balet thok ya ki paj ba. Bat kaseng kala penpau balada kan ni kajing betha jong ki kam syam la urlong kaseng kan syam ya kasen jam ka ba khamting ya da ka balet ban khang ya kani kapom. Kendiat ki khubor na barjala da ka kali dieng let kenyat hi ukhna anreusnem ya ukpa sho hospital ha Madhya Pradesh. Bhopal Rimpang ukhur madangdan reusnem ka karta ulakit da ka kali dieng ya ukpa sho hospital ha Madhya Pradesh ka bapen I ya ka jinduna kilat ka kot ka khia ha ka jala. Uni ukhna ubapong da ka sapti rong jungom ula kenyat ya ka kali dieng hadu lai kilometer ka keme jong uru ka yarap ban kenyat lang. Ka video jong kani ka jingja kala sa priang ha Singrali.
Kibahayeng hasem usha kila phone cho hospital sarkar ban kali ket nongpang Henry Kim yo satya hadien bakila apkumban 8 minute ye kibahayeng kila rai ban yalam no ya une ubreu cho hospital da kali dieng kibor district kila hukum ban toket ya kani ka jingja paralok ngin se syambyang bat phi haki wei pat ki khubor khublei shibun